rồi try sẽ xin bạn ngay cái play pi paro ha kerteng ke badan portam ke jong Jesu di kumno phin pyndonkam ñiuhlieh hena rong brown dengan betai pi hang ni te chua bangan betai nga ai men sim ye pi ki bom 4 juta rong te nai ta rong hi re te le kumno pi sa phone ye nga ngan betai ye pi kumno ba phin le dengan sa ai pi ki da wai ki ban nam dan jing ta re ba phin khia nok loi kloi te na ka bentai kini ki bala juta hena pan te phila ban shim da ñiuhlieh hena u bom dan jing ta hanrei u blei un isn e yangi bangin yo khia na u ñiuhlieh na mar blei na min ñiuhlieh kam dei ka kam ga basuk ka dei kam ga ba e ba hai ni dan por she e gen me ta rong man ka te yo ni pi dei ban pyndonkam bet arsin shi benai te namar uni u yarap ru ban pynjah ya u ñiuhlieh hanrei kan shimpor pat dei re ba pynjah no kumno arsnem kan shimpor bet tegi ba kloi palat chisnem kin sayo khia da ka ba pyndonkam da uni u hena rong brown u bangashna tingam patla ban shna u rong yong la da u blei u ai bor yenga te to kan long kat kum kamon ka jong u blei ba kan pensuk yengi namar ba dal adon pra post nem shaneng te la de ken ka por ban ñiuhlieh te haba karta jongi kampat dei te kumnu ken ngin shumi ñiuhlieh te uni dei u rong de u hena u bolong dawai u ba shukhet uni dan chemical ai ru em te hanrei gini badan sinus te tang por shit phila on pyndonkam namar balai bakal sajur patka sinus kini pat ki baju pyndonkam phila ban pyndonkam namar ya uni da kloi palat ru lai kenta tada phila ban bu riu kenta nyu kenta ru kam don jing e kalong bet namar ba dan side effect tang ba ka khli jo phi ke de ban khoj ha ka por ka ba phita yo ne namar da phila sumru phim de ban ai shampoo la ne phim de ban ai sabon phin ha flair tang ko tela da ula terkhong palat phi pen de shwa da ko bo snyu unam do bo un gem hi bo un ha hi ken nai pet ju bor yo ki ha pat ki snyu te uni ya rap tang ban pen brown yo usnyu u ya rap ru ban pen duna jing hap ya usnyu te uto ubu hena pure hena bet uba pio ubom dan jing ta hi uturu tang ba ulong rong orange te balong rong orange te isi ken te uni pa ulong rong brown te u kham long dum te u kham itnat ken te ya uni phila ban yo na te na po mat pran na tu na po jaka bade do sniang do masi markhap hang tu don ibade so dekat hang tu badan ketu ka kamera hi hamat pran marjan ba kitu ki ba bade so pro te phila ban yo ni te yo le se ha ka por ba philet yo dan show phila ban message nga ha WhatsApp an ong kong adon kam utu hena sapha lam khnang yo ba kumno philet bat la lot te ka sap e ka por jong phi yo le se phi sa sha jingai te phila ban message nga ha WhatsApp how new number pra arsan pranot ar ñiu saw pra arsan pranot ar ñiu saw te phila ban pha message how new number but lada phi kwa pat cheki wiki jaka phila ban ongi gitu kinong bu ye ka phniak snyu jonga sabu lang ye uni u hena bakiru ki ban pyndonkam te kitu ki ba hapo live host nem phila ban phone ye nga ngan sa IP de ka wei ka dawai ka ban ya rap na mataw ñiuhlieh te nak ka bantai ki bala ju pyndonkam pat yo rong te nai pyndonkam shu kitu kimla ban ya rap ye phi ban pen mi ñiuhlieh na do na try te hanrei da ka jingai ai utrai ngangai uni kumno la dangi la yata testa arsnem kandon bet ka jingarap ba ngin yo ya ka jingkhia namar da mi ñiuhlieh jinjar bha namar kata ki bompat mi ñiuhlieh wat yele thausha ban ta rong da ka ba phita rong phin sa mi ñiuhlieh da phila mi ñiuhlieh la da phim kwa ban ta ru phi ha ban ta te namar kata ki bompat mi ñiuhlieh wat yele thausha namar phin se jinjar hadin ha bot phin thaj ba ban ta rong dan por la dan kun dan ti le phin pe ki kun ne phin ya bon kam ya la jong ne te namar kata ko ki khon samla la da phim pat ya mi ñiuhlieh nga kan tu e phisia wat ya ta rong ba jinjar palan ai ngu yu ble bu ble u sei kum
yangi ki syakri ke jong ublay bat ikiwe ru ki bapenmi ki dawai ki babha ki banwan rajing kurkhupat ya ñiuhlieh jongi hanrete ladam dei de ke jing e ke jong ublay kam dei ke kam ke basuk yangi bon hai tu ke ki bak si phang la ta rong duwe phang ta rong duwe mentala selen hab shubu be dos nyokai teng ki mi ñiuhlieh mi tang ñiuhlieh dang biang kaba ki bon ki la ya selen bon bahang am pau kerteng ki bon shim dawai nang ne bon bahang ki balai selen ki don hi pat ba pli mdei ra ki ta rong de namar baki shitom hanre ki babun namar baki le thau syahi de namar kata wat ya kwa re ban le thau sya ba phisai jinjar pat hadin habon te namar kata ki ba pyndonkam ñiuhlieh na te sale kumni kan setit ubet te lada phim le kum taro kalong hi tang balada phi yo alat ken thiet ubet kemut ubet ubahe sakrut na itu ibenta iba he katleu sasyat ikatu ko dalam mi ikatu ko da katu ko bas aj sapdem ya une kat kum ka jingdon kam jo une hi phi sngo thoi hi phi khle rong kat no phi ai te e ba roshimit une de ramarsen le ulalong nama une ude organic te kamot ubam dan jikta re unom tre kamra kum to lada phi ta te phi haban e ba roshimit da phi la e ba roshimit mestep pat da phi la ta te kamot sata ha ñiuhlieh uba khuj ta bha kam tu pen reben bha kini ki benta te da phi sle khle pat pila ban sle da ko ka bas aj ne da ko ba pynjah ka shong ka mon ka jong phi te pendai shwa penji shwa ki tu ki snyu ki ba trkhong ba rokhoj na bu nom ha bro snyu te pila ban ta ben arsin ha ka shibnai ka dor jong une ka de san photingka te pila ban message nga la ne pila ban sulet wat ben atun po dukan ru nga pha bu hang tu ha po dukan hatu po dukan ba di umpniang hi to ba de so te sale be kumta te sabam so meleng man la kasngi ar laitali ha ka shisngi the depth pat sa player no ka shintur jong phi na marba la da phi player no ka shintur jong phi ka lait bandu ka benian te menta badang pahu so meleng pam be laitali shisngi la ne artali sa player no te la da ja ba phi thaj ban kha phi shu phon ha po pressure cooker ban mi tai ko te la da kala jau ba di tang shi pawa pela di tang shi pawa pela ka to ko so meleng man la kasngi kat badang yo so meleng menta te bat ka ba phi ta ru ya une te isne utre kan bangin se yo hi ka jing khia na mar bangaru nga bon hau ñiuhlieh te na do bangata da une ki ba mi menta ki mi shure da ki balik ki la mi da ki rongre te ngadang shuta ru ki la sedang mi da ki rongre te kemon dang lata bha te ngai un sami be du bayong te kan pensuk yangi dalami da ubayong phim dan kam shu ban pyndonkam yo ne shu ai ngu be yu blai ba ngi la lait na ka jinjar ban ta rong te ngai ba ublai unyo ban kurkhu hi yangi te agi syang kwa ban duai da ba ka jan tap khle ru mak lembu re hang ne ngakwa hi bangan ya duai lang bat phi na ka banta uni uhena bakam long ka jingmento yangi ubleu le kun le kamba namar ba ni jinjar sya te phi banyata rong angan shinjan nakwa ba ubleu undan hakaliang ka jongi ban isen e yangi namar uni ñiuhlieh ru dei weu jing pang ba pen jinjar jing mut ha ta taru long dam taru long sngo that em jinjar ngali ba tu mata ta sin si benai tang ba uni ba lashna menta pat namar ba ulong dawai tel data arsin si benai ru biang hi te ne le lang ban ya duwai ngin ya kut lang ba ubleu isen e yangi ba ngin ya mi na do nyu yong ru ñiuhlieh ba khaj undu undam no hak teng jong trai jisu able ba e chunga wan ban ai ngu eme ble pa chungi ba happening namarong la yu i atrai kra ba melas dang ban pendap yala ka jong ka tien ka ba mela kren hate ha pa penthor atrai kanan lang ba ushakri jong me atrai kana ru apostol shidrak kan ka pa ba e chunga mat lang ba we ushakri u jong me na ten po giant ya atrai kanan u es de kar atrai kanan oh hallelujah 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 mela kren lang ba kini
ki syakri ki jome ken ko pa ba e chunga ba ka ti ka jong pa ka ti jong ka jing pen khia banga yo i melas dang man pen urlong atrai ka ba ki dawai ki bangala yo ban shna atrai kanan ki ba bon atrai ka ki dawai ki la long atrai ka ki ba saiso atrai kanan bala job e ki jing pang de ki ni ki dawai ki ba me mela ai ka bor baka ikhtiar ha ka syakri ka jome na mar kata atrai ka ngam sngo sarong han renga wan ban ai ka buram bat benang penrit hakmat jome ken ko pa ba e chunga ngada sngo ngo palat hi me atrai ka ba mela ai atrai ka sap ya ka syakri ka jome kumno bangan le uni hena atrai kanan bannom ithamula than ka khle ka jongi da ka bangita yu tu hena ubom dan jing ta e ru em ubashuk het na ka jing as ngau bah ka mariang ka pa me mela kor khu atrai ka ubom dei ki da wai ki da shin han rei namar bu ulong rong orange kum to kapen ithamula kum no re bat ngam da itenat bat ha bangala kerpat ha me atrai ka meru mela ai ka sap yang atrai kanan bangala atrai ka ban shna atrai ka uni da wai ba un kam dum na ka tu ka jing long orange bu long na uba brown atrai kana ban kam idon buram atrai ka ke kle ka jongi ken ko pa ba e chunga ba trai ba e chunga ngadon ka jinget atrai ka badak ka banginia pam hayu sok meleng badak ka banginia tak yang ni dawai haga kerteng ka bakoi ka badan bor ka jongi atrai ka kan perlai loit no yangi na kan ka jing tim jong kan ka jing mit nyole atrai ka ba kham tam ki tole ba pli ki bana do dang prasnem ki la mit nyole atrai ka kat no kalong ka bas ngau si pa haba ki la mit nyole klam pat de por han renga aingu eme atrai ka ba kan ka om pnyang mi snyo atrai ka kala penlong atrai ka ki ba bon ma pen khia no yu nyole atrai ka uba ki la mi klam pat de por ken ko pa ba e chunga ngawan ban ai ka buram shme ken ko pa ba e chunga na mar ki e baro atrai ka mela le na ka banta ka jonga na ka banta ka ri ba ka japen ri ka jongi ken ko pa ba e chunga ngam dan e bangan sngo serong atrai ka na manala dehi ngam la ban le ka e ru atrai ka kumta atrai ka habangala yo ban pelat pa yang ni hena atrai ka ngawan ban ai ka buram shme ken ko pa ba e chunga bang ada duai atrai ka bu unom long atrai ka tang utau hena han rei unlong udawai ba ken ko pa ba e chunga oh hallelujah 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 ngai ngo eme atrai ka ba me wan man ta da ka tiblai ka jong me atrai kanan oh hallelujah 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 haga kerteng ka ba khoi ka badan bor ka jong me jisu pana nazra ngada pen kentang ken ko pa ba e chunga ngapen kentang da ka kerteng ka badan bor ka jong me ble pau ble phone ble mesin ba khoi ngatat da ka snam ka ba ko dor ka jong me atrai kanan si siapa ka jat ben reu ka jong me atrai ka kana minyole syuk klem pat de por atrai kana melong uble no pen khia ngawan ban ai ka buram shme atrai ka do nga aingo atrai ka me pen slek nga ha ka por atrai ka do men pen slek ya baro ki batta atrai ka yo ne dawai ken ko pa ba e chunga uban nam dan jing ta ken ko pa ba e chunga banga duwai atrai ka om bangin kwa atrai ka bangin bahabriu tang ka dur ka jongi la ne usnyo jongi atrai ka han rek ham tam bangin wat e ka khmat ka ba khoi ka jong me halakas ni atrai ka ba bangin ta ru atrai ka ngin ta ha ka kerteng ka ba khoi ka badan bor ka jong me jisu pada nazrat penlong yi ki ba khoi ka donut atrai ka wat sya ini bangin long ki ba arsap atrai ka banga duwai ru atrai ka men map e tu hibriu atrai ka ki ba ong ka syakri ka jong me bangale ya kani ka channel atrai kana ban business la ne bangan yo pisa man map ya ki ken ko pa ba e chunga na mi tho ya ka do no ka syakri ka jong me ken ko pa ba e chunga wat ha ka por ka bangadang dok tasam atrai kana wat tang ka ja bangan bam bahangam yo atrai kana hari ka syakri ka jong me ha ba ki breu ki wan ai pisa atrai kana ha bang pendua ya ki ngam ju pendan kam atrai kana han renga ju thep no sya ka plajing ai ngo ken ko pa ba e chunga na mar ngam kwa atrai kana ban kta atrai kana ya ke atrai kra ka ba ki breu ki ai na mar om dei manga ba pen khia ya ki dei ma me atrai kana na mar kata ha ba ki ai atrai kana me i atrai kana nga ju pen trek kam no sha ka kam ga ba khoi ka jom me han re ki breu atrai kana ki la yum dur sneu ki la yum dur bet ken ko pa ba e chunga na mar kata men map ya ki atrai kana na ba kim tip atrai kana ka ba ki kran ken ko pa ba e chunga ki perkhat bangat le ya kan ka YouTube channel ban yo pisa atrai kana han re kim tip atrai kana ba shiting karu ngam ship nang ni ka ba yo khndet
wet kan sot atrai kena kan show lang ha kabangan siu tulok atrai kena ya ki baduai na kaban tak ri ba kajak ben riu kan ko pa be e chunga hare kam julet bakla ka plapisa ka chunga hare kila shuya kren atrai kena hare au ble be e chunga ju i be mi ju tem atrai kena ya ki ni ki briu ki bakran thala thalen ya ka shakri ka jome hare ngawan man duai ha kan ni ka por to men map e ki atrai kena men pen kedo ha po jong ki atrai kena ba kinam kren glumat nganam ong e tayanga hare ya paro ki shakri ki jome kan ko pa be e chunga map e ki atrai kena wa ai ba ka don ka jong ki kan long atrai kra ka batak da ka jing bishni pat da ka jing bitar shla atrai kra mi I atrai kra ba ka shakri ka jome atrai kra ka phla ya ka e ka ba ka tin ka jome ka kren atrai kra shibon ki la shun ya nga na ba kim shim la shun ya nga ki shun ya me kan ko pa ba e chnga ki kam ya la de ba ki de ki khon ki jong oble han re ki e no e ka hukum ka jome shaden atrai kra ba ha ba nga yo ban pen pau atrai kra ki la kren ki tin ki ba to met atrai kra han re man map ya ki kan ko pa ba e chnga men pen em ya ki kan ko pa ba e chnga namar ki dang long tang ki breu te ko pa ba e chunga o kim sngaut ho atrai kena bat kila super khat bet banga kamai pisa kan ko pa ba e chunga leng ba kan ka YouTube channel hare kim tep atrai kena ba ka shakri ka jo me kam long kom ta kan ko pa ba e chunga hoi kan ko pa ba e chunga ka jing pun sle ka jo me ka long ka ba koridor kam be ka ba tat ala dang ala le ka ta ka kam ngam ngai man pun sle yang ha ka ni ka por han re na banga long ka ba e ka jo me atrai kena ka ba shusha ha ka jinga lambas tat ka jo me me la siu dore nga atrai kena da ka ba me pun sle yang ba me ai nga ka mat ka bakit ka bakhia atrai kra ka shakri ka jome kanang yang skaman shakri me banga tip atrai kra shi bon ba ki dawai atrai kna ki ba mendang ai ha ka shakri ka jome ken ko pa be e chinga ba ka jat ben riu ka jongi kan long ka bala kurkhu ka bala kurkhu atrai kra men kurkhu yi gini baro ki baju pe ka channel ka jonga kham tam mi gi tu atrai kra ki bom dan ka jing thot ya me atrai kna kham tam gi tu ki ba e ngor ya me atrai kra men ai ka jing suk ka jing man ya ki atrai kra men ai borigi bakin pentrekam ke e ka ba me juhi kai atrai kra lemba ka ni ka channel atrai kna o ji super kodo chinga baro ki khot ka ni ka ministry atrai kra ka badan hani ha po YouTube atrai kena ba kabadan hang ni hayeng jonga kan ko pa be e chinga ang da IT lut yang ilang baro hakiki ki ba khut ki jome atrai kra to penlong ye ki kumba mela penlong ke shakri ka jome ka bom juret men kran ni ka jing shisha kan ko pa be e chinga namar banga e pa nga kran ni ki ngam kwa ba ka mensin jo ki kan jat han re ki kim sngo tho ko ma me himelong a Jerusalem ngala kwa ban kdup ya pha han re kim shem la sngo tho ki la sa na phna pan ban ya me atrai kena namar ka ta ngaru namar banga e nga kran re bangla kren atrai kra kala mi ka thma kan ko pa be e chinga hado bangam kwa shupa bangan one ka comments atrai kna namar tang bangan penlong pop ye ki atrai kra hanre ai ka jing duai ka jonga ha ka sngi atrai kra kan kta e ka do nu ka jong ki atrai kna bakin nom perkhat glumar atrai kna ba itu I kong rui ba ong yenga banga krut nyomat atrai kra ngawani tho akmat chume wat ye ka taru atrai kra naman me itho ye ka shakri ka chome ngam jule thau sha atrai kra ngam jule kita ki make up ki ai hanre jisu ba ko ro chungala ong ye nga ba na banga krut yu nyomat atrai kan hat wat habang khlem le ye ka ta namar ka ta nga duwai na ka jong iru ba inam long ka breu atrai kra ba bishar khlem ta tip tikna kan ko pa ba e chinga man mapai dui kong ru atrai kra namar ila kren ye ka ai atrai kra ba ka shakri ka jome kam chimla le try jisu ba e chinga man mapai dui ki brio ki banang tang man kren sniu atrai kana do man mapai dui brio ki banang tang man kren sniu mapai dui ki brio ki banang tang man kren sniu to man map ki ken ko pa ba e chinga map ki ken ko pa ba e chinga map itu I kong atrai kra ba kren ben ni ki ba mi ñiuhlieh map itu I kong ba kren ben ni ka shakri ka jome atrai kra do man map atrai kana man map I ken ko pa ba e chinga oh hallelujah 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 try yo don manu ki papang ki bastom ha kani ka por atrai kra kat ba merang pensle ka shakri ka jome madu wai na ka ka jong ki ken ko pa ba ye chinga la da ki pe kani ka video atrai kra ha kani ka kliman namar ba merang pensle ka shakri ka jome ngadu wai ken ko pa ba ye chinga manu ki batan na preng ka jingpang ha kani ka klimat atrai kra ngashim ka kabu atrai kra ban duwai atrai kra ba ha ka jaka ka ba ki pangkin bo ka ti ka jong ki
บัดแม่มันเยอะมันเป็นเขี้ยอีกทีกันก็ปาไปเอจุงะโอ้ริวยันเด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 สิคาราบาชันเดริวยันเดริวยันเดริวยันเดตรายเป็นเขี้ยปากันนกจะจิงปังอัตรายกระชิบุเอกกตีกระจอกกีหากตะกจักอัตรายกระมาแม่มันเป็นเขี้ยโอ้ฮาเลลูยากระตีกระจอมแม่อัตรายกระกันสรปายสรปวดหากันนี่กระเคลมันบัดกระจิงเป็นเขี้ยกระจอมให้กันลองโอ้ชิสุบะเอจุงะงาไอติงะบุที่ปากิกสังที่กระคุยกระจอมโอ้ฮาเลลูยาอาเมนบัดอาเมนอุบเลอุยบันกุรคุยพี่งาดับได้กระจิงกระแมนกระบะคราวบุบเลอุยบันเป็นเสลยังงาหากันนี่กระปอดแต่งามปอยประคัดบุบเลอุนเป็นเสลยังงาแต่งไองูอยู่ทรายละดาอุบเลอุเชมสงบหายพี่แนมเพนสงบโถบุบเลอุเป็นเสลยพี่บัดละดาพี่สงบโถบาอุบเลอุเชมสงบหานแอมกระตุกจิงเป็นเสลรุกาจ่าเนาะหากปอดกับพี่โยกระตุกจิงเป็นเสลได้บุบเลอุเชมสงบหาเต็งพี่ลาบักลากเรนเต็งพี่ลาเล็บป๊อบแนมเพนดัดไว้ได้กี่กันตารุดันจิงเป็นเสลแต่ไอ้บุบเลอุเชมสงบหายมีหลังบารอบัดกิตุกิบดันหาเป็นกระจิงปังกระจิตมพี่บุหากจักกับพี่ปังเป็ดเยกันนี่กับวิดีโอหากตุกบรรตากับอุบเลอุดังเป็นเสลเงียบัดเละรุยคำมันกระจงอุบเลกุมบังอะไรฮิกายพูลีไบเบิลชิบุนรวยชิบุนวัดน้ำพูลีตั้งชิดคอดอาร์ดคอดหันไรงาดพูลีไปคำบุนเก่งกุมโตกุมบังอะไรฮิกายอยากอะไรละน้องเดบันดูนะตัวเบลน้องยอบันกดคุยพิลังบาระเดรออิตราย